Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, para bangeit ba ïeit. Ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ngi dap kata ka jingainguh ïa U Trai. Namar ngi im ha ka jingbha jong U Blei. Ngi don ha ka jingïeit ka jong U Trai. Kane ka jingisynei ka jong U Blei kaba kyrpang sing ka jingim ka jong nga ïa ka jingim ka jong phi. Ngi don ha ka jingai ka jong U Trai. Ngi ai sha U Blei ka burom. Ngi ai sha U Blei ka jingnguh. Ngi ïaroh ïa U Trai uba U Blei jong nga jong phi, uba u long Jisu Khrist. Kane ka por kaba kordor, kaba bha, kaba donkam ïa nga ïa phi. Ka por Trai ai ngi ïa kaba ngin ïoh ban ïohsngew, ban shahshkor, ban pdiang ruh ïa ki khubor ki jong U Blei ha kane ka por kaba kynta. U Mynsiem Bakhuid U Blei u ai ka khubor, u buh ka khubor ha ka dohnud ka jong nga, ïa kaba ngan ïoh ban pynsngew hapdeng jong phi, ïa kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi, ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, ki khun kiba ïeit ki jong U Trai. Ka khubor ba U Blei u ai, ka khubor ba U Mynsiem Bakhuid U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ba ngan pynsngew ban sam hapdeng jong phi, kata ka dei ka long shaphang une U Blei jong nga jong phi, U Jisu Khrist, U Trai, U Kynrad jong nga jong phi, Nongpynim Nongsiewspah jong nga jong phi. U kwah ïa nga, u da kwah ïa phi, u mon ïa nga, u mon ïa phi. U kren ïa nga, bad u kren ïa phi ba ngin pynshut lyngba ka khyrdop kaba khim, kaba ngin ïaid lyngba kata ka lynti kaba khim. Ka lynti kaba khim kaban ïalam, kaban pynpoi ïa nga ïa phi sha kaban im, sha ka jingpynim. U Blei u khang ïa nga ïa phi bad u ong ïa nga ïa phi ba ngim dei ban ïaid na kata ka khyrdop kaba kylluid, na kata ka lynti kaba kylluid. U Blei u ong ïa nga ïa phi, kata ka khyrdop kaba kylluid, ka lynti kaba kylluid, kaban lam, kaban pynpoi ïa nga ïa phi sha ka jingjot, sha ka jingïap kaba ar. Hynrei ïa kata ka lynti kaba khim, ong U Trai, ïa ka lynti ban pynpoi ïa nga ïa phi sha kaban im, ïa kaba ngin poi ha ka jingpynim, ïa kaba ngin ïoh poi ha kata kaban im bad U Blei. U Trai ong kumne: A, tang khyndiat kiba shem ïa ka. Lada don ka ktien ka jong U Blei hajan jong phi, lada don ka Baibl hajan jong phi, shim bynta bad nga ha kane ka por ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ba kane ka ktien ka jong U Blei kan da pynshait bor ïa phi, ba phin ïoh mad ki jingkyrkhu ha ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei kan da kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban pule ha kane ka por, sngap. Na ka Gospel jong u Mathaios, 7 ka lynnong, ka dkhot kaba 13. Ki kyntien bad ki ktien ba mih na U Blei. Ki kyntien bad ki ktien ba mih na U Blei ka kren nyngkong ïa ka jingim ka jong nga ha kane ka por. Ka kren ïa nga, ka kren ïa phi kiba ïohsngew, ka kren ïa phi kiba shahshkor, ka kren ïa ngi kiba pdiang kane ka ktien ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, kane ka ktien ka jong U Blei kan ym long khlem ka bor. Naba iwei i dak, iwei i kyntien, kawei ka ktien ba mih na U Blei kan ym mih khlem ka bor. Ka mih ryngkat kata ka bor Blei kaba nga sngewthuh haba nga pule ka ktien jong U Blei. Kata ka bor ka jong U Blei ka trei ka jingim jong nga. Nga sngewthuh ba na ka ktien ka jong U Blei ka don shisha kata ka bor. Nga ïoh mad ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. Nga shem ka jingkyrkhu ruh ka ktien ka jong U Blei. Nga ïoh pdiang ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei bad nga ainguh ïa U Trai. Ngi don ka ktien ka jong U Blei te. Lada ym don ka ktien ka jong U Blei, nga ju pyrkhat ïa lade, kaei kaban jia ïa nga, kaei kaban jia ïa phi lada ym don ka ktien ka jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Trai. Ngi don kane ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Sngap ngan pule. ha kane ka por kaba kynta. Ki kyntien kiba ong kumne: To pynsut lyngba ïa ka khyrdop kaba khim, naba kaba kylluid ka khyrdop, kaba jlan ruh ka lynti kaban lam sha kaban jot, bun ruh kiba pynsut na kata. Hynrei kaba khim kata ka khyrdop, kaba wit ruh kata ka lynti kaban lam sha kaban im, ki long khyndiat kiba shem ïa kata. Mynjur bad nga ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïeit ïa ka ktien jong U Trai. Nga ngeit hapdeng phi, phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Mynjur lang bad nga ïa ka ktien ka jong U Trai, ban ong lang: Amen Trai. Amen Trai. Amen Trai Jisu. Khublei shibun. Kane ka ktien jong U Blei kan kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Sngap ko long kpa, ko long kmie, ko ki khun samla, kynthei shynrang, ki hep ki barit, ko ki khun ba siewspah ki jong U Blei, ki khun kiba ïeit ki jong U Blei. Ha kane ka por nga ong ïa phi, une U Blei uba nga shakri, une U Blei uba phi shakri, une U Blei uba nga pdiang, uba nga ngeit, uba nga ïeit eh, une U Blei ba phi pdiang ïa ka, phi ïeit eh ïa une U Blei, U Jisu Khrist uba na Nasareth, uba la ïap halor ka diengphna na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong phi. U kwah ïa nga ïa phi. U mon ïa nga ïa phi. U khot ïa nga ïa phi. U ong ïa nga ïa phi. U kren ïa nga ïa phi. U ong kumne: To pynsut, to ïaid lyngba ka khyrdop kaba khim. To pynsut, to ïaid lyngba kane ka lynti kaba khim. Kaei kata ka lynti kaba khim? Ka lynti kaba khim ïa kaba U Blei u da mon ïa nga, ïa kaba U Blei u da mon ïa phi, phin ïaid. Ïa kaba U Blei ruh u ong ïa ngi to ïaid na kane. Ïa ka lynti kaba khim la kdew da U Blei, la pyni da U Blei, la kdew lynti da U Blei, la pyni lynti da U Blei. U ong ïaid nangne ko khun. Nga mon ïa phi phin ïaid na kane ka khyrdop kaba khim. Nga mon ïa phi phin ïaid na kane ka lynti kaba khim. Nga mon ïa phi. U Blei u shem sngewbha. U Blei da sngewbha eh. Lada ngi ïaid, lada ngi kohnguh ïa kata kaba u mon ïa nga, ïa kata kaba u mon ïa phi. Para bangeit ba ïeit, ka lynti kaba khim kaba mut ba kaba ngin leh ïa kata kaba U Blei u mon ïa nga, kaba ngin leh ïa kata kaba U Blei u mon ïa phi. Ko phin kohnguh ïa kata ka jingkren ka jong U Blei. Phin kohnguh ïa kata ka jingong ka jong U Blei. Phin ïaid katkum kaba U Blei u kren ïa phi. Phin ïaid katkum kaba U Blei u mon ïa phi. Phin ïaid katkum kaba U Blei u hukum ïa phi. Kaei ka lynti kaba khim? Ka lynti kaba khim ka dei kane ka ktien ka jong U Blei. U Trai dep kren ïa ngi. U Trai dep ong ïa ngi. U Trai u dep ïathuh ïa ngi lyngba kane ka ktien ka jong u. Kane ka ktien ka jong U Blei ka long ka lynti, ka lynti ban pynpoi ïa nga ïa phi shano? Sha ka jingim kaba bymjukut. Ban pynpoi ïa nga ïa phi shano? Sha ka hima U Trai. Ban pynpoi ïa nga ïa phi sha ka jingsuk, sha ka jingkmen, sha ka burom ka jong U Trai Jisu Khrist. Te U Jisu, U Trai, U Blei jong nga jong phi, u khot ïa nga, u khot ïa phi, u mon ïa nga, u mon ïa phi, u kwah ïa nga, u kwah ïa phi. Ngin ïaid ha kata ka lynti katkum ba ka long ki ktien ki jong u. Hangne ong U Jisu ïa nga lem ïa phi, ko khun jong nga, ko kiba ïeit ki jong nga, ko ki khun kiba siewspah ki jong nga. To ïaid lyngba kane ka lynti kaba khim. To pynsut lyngba kane ka khyrdop kaba khim. Ong U Trai, ong U Jisu, ong U Blei. Ka khyrdop kaba khim, ka lynti kaba khim. Nga ong ïa phi, phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Trai, phi pdiang ka ktien ka jong U Trai, haba phi bud ïa U Jisu, Haba phi shakri ïa u Jisu, haba phi ïeit ïa u Jisu, ai ba ka jingim jong phi, ai ba ka jingleh ka jong phi, ai ba ka jingim ka jong ngi bad ka jingleh jong ngi kan ïadei, ba kan ïadei katkum ka ktien ka jong U Blei, katkum ka ktien ka jong U Trai. Kata ka dei ka lynti kaba khlem. Nga ong ïa phi, phin ïaid ïa kata ka lynti kaba khlem, phin ïaid katkum kaba U Blei mon ïa phi. Ka mut ïa ka mon ka jong U Blei phin leh, ïa ka mon ka jong U Blei phin kohnguh, phin im ha ka mon ka jong U Blei, phin ïaid katkum da ka mon ka jong U Blei. Ka lynti kaba khlem, phin ïaid da ka mon ka jong U Trai. Haleluya. Ka lynti kaba kylluid, ka khyrdop kaba kylluid. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ngi pule hangne bad ngi shem, ong ka ktien jong U Blei, shibun ki ïaid na kata, na kaba kylluid. Shibun ki ïaid na kata, na kaba kylluid. Hynrei kata kaban ïalam ban pynpoi ïa phi sha ka jingjot, sha kata ka jingïap kaba ar. Kaba mut ba ka lynti kaba kylluid ka thew ba U Blei u khang ïa nga ïa phi ba ngim dei ban ïaid na kata kaba kylluid. Ngi dei ban kiar na kata. Namar U Blei u la kren lyngba na ka ktien ka jong u, kata ka lynti ban pynpoi ïa phi sha kaban jot, sha kaban ïap, sha ka jingjynjar, sha ka jingkhuslai, sha ka jingeh. Ka phin mad, phin shem, phin kynduh. Para bangeit baieit, ka lynti kaba kylluid, phim dei ban long, ngam dei ban long, ngim dei ban long kita u bangeit, ki bangeit ban im mon lane ban leh mon. Bunsien ngi ki briew ngi leh mon, ngi im mon, ngi ïaid mon. Ki briew kiba im mon, ki briew kiba ïaid da ka mon da lade, ki briew kiba leh mon, kim ju poi shano shano bad kim long ei ei ruh em. Kane kawei nga don ban ong ïa phi, wat leh ïa ka mon ka jong phi. Ngam dei ban leh ïa ka mon ka jong nga. Nga dei ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Phi dei ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Bunsien ki briew ki ong ngi ngeit ïa U Blei. Hooid, ngi la pdiang ïa U Blei. Ngi tip ïa ka ktien jong U Blei, ki ong. Ngi sngewthuh ïa ka lynti ka jong U Trai. Hynrei ka jingim ka jong ki, ki leh kat kaba ki mon. Don ki por kat kaba ki mon. Lada pule ktien jong U Blei ruh long, lada pule ruh biang, lada duwai ruh biang, lada duwai ruh biang, ki im kata ka jingim kat kaba ki mon. U Blei um sngewbha kum kata ka jingim. Kata ka thew, kata ka lynti kaba kylluid, kiba im mon, kiba ïaid mon, kiba leh mon, kiba im beit katkum kat kaba ki mon, kiba kylluid, kiba im mon, kiba ïaid mon, kiba leh mon, kiba im da ka mon ka jong ki hi, ka jingjot te ka ap. Ki jynjar ki ap, ka jingïap kaba ar te ka ap. Ka lynti kaba khlem ka dei ka mon jong U Trai, ba phi dei ban leh, ba phi dei ban kohnguh, ba phi dei ban ïaid. Lada ngim leh, lada ngim kohnguh, lada ngim ïaid ha ka mon ka jong U Blei, to U Blei kumno un ong ïa nga ïa phi? U Jisu kumno un ong ïa nga ïa phi? U Trai jong ngi kumno u ong ïa nga ïa phi? Pule kata phin lap na ka Gospel jong u Lukas, na kaba 6 lynnong, ka dkhot kaba 46. U Jisu u ong kumne: Balei phi khot ïa nga A Trai, A Trai? Balei phi khot ïa nga ko Jisu, ko Jisu? Balei phi khot ïa nga A Blei, A Blei? Hynrei phim leh pynban ïa kata kaba nga ong ïa phi, phim leh ïa kita kaba nga mon ïa phi, phim kohnguh ïa kata kaba nga la kren, kaba nga ong, kaba nga mon ïa phi, phim kohnguh, phim ngeit, phim ïaid. Phi ïaid ïa ka mon ka jong phi hi, phi leh ïa ka mon ka jong phi hi, phi kohnguh ïa kata ka mon ka jong phi hi, phi ïaid ïa kata ka lynti kaba kylluid, hynrei kata ka jingjot ka la ap ïa phi. Ka jingïap kata ka ap ïa phi. Kane ong U Trai jong ngi, kane ong U Blei jong ngi, kane ong U Jisu Khrist. Balei phi ong ïa nga A Trai, A Trai, Hynrei phim leh pynban ïa kita kiba nga ong ïa phi. Para bangeit baieit, kiba ngeit ki jong U Blei, kiba ïeit ki jong U Blei, phi la ngeit ïa U Jisu, phi pdiang ïa U Jisu, phi ngeit ïa ka ktien jong U Blei, phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Trai, phi dei ban leh ïa kata kaba U Blei mon ïa phi. Ngi dei ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi dei ban kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi dei ban ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Namar U Blei u ong kumno ïa nga ïa phi? Ym u briew baroh ba ong ïa nga, A Trai, lane A Trai, un ïoh rung ka hima U Blei, lane un poi ka hima U Blei, lane un ïoh pdiang ka hima U Trai, lane un don ha ka hima jong U Trai. U Trai u ong em. U Trai u ong em. U Trai u ong kumne, tang uta keiñ uba shahshkor ïa ki ktien ki jong nga, kiba sngap ïa ki ktien ki jong nga, bad kiba leh keiñ ïa kata ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng. Kiba leh ïa kata ka mon U Kpa uba ha bneng. Kiba kohnguh ïa ka mon U Kpa uba ha bneng. Kiba ïaid katkum ka mon U Kpa uba ha bneng. Kiba leh katkum ka mon U Kpa uba ha bneng. Tang kita kiba leh ïa ka mon U Blei kin lait im. Tang uta uba ïaid na kata ka lynti kaba khim, uta uba im ha ka lynti kaba khim. U Jisu kumno u ong? Nga long ka lynti bad ka jingshisha, ka jingim te. Ka lynti ka jong U Trai ka dei kane keiñ. To pynsut lyngba ki khyrdop kiba khim. Para bangeit baieit, ban shem ïa ka lynti ka jingshisha ka jong U Trai. Nga ong ïa phi kumne, haba phi la pdiang ïa U Trai, haba phi mynta phi la ïoh ïa ka ktien jong U Blei, phi tip ïa U Jisu. Nga ngeit na pdeng phi, phi tip ïa ka lynti ka jong u. Ka Baibl ong kumno ïa nga ïa phi para bangeit baieit? Ban shem ïa kata ka jingshakri kaba shisha. Ban shem ïa uta u briew ban shakri ban shisha ïa U Blei. Ban ïoh ïa uta u briew uba ïeit shisha ïa U Blei, uba kohnguh shisha ïa U Blei, uba leh shisha katkum ka ktien ka jong U Blei, uba ïaid shisha katkum ka mon ka jong U Blei. Kiba don shisha ha kata ka jingshakri ka jingshisha. Kiba tip ïa ka jingshakri kaba shisha. U Blei ong kumne, tang khyndiat kiba shem ïa ka. Tang khyndiat kiba shem ïa ka. Kiba bun hi kiba kwah ban im mon, kiba ïaid mon, kiba leh mon. Tang khyndiat ki bym kohnguh ïa ka mon jong la jong. Tang khyndiat ki bym ïaid katkum kata ka mon ka jong ki. Tang khyndiat kiba ïaid katkum ka mon jong U Blei, kiba im katkum ka mon jong U Blei, kiba leh katkum ka mon ka jong U Trai, kiba kohnguh ïa ka mon ka jong U Trai, kiba shakri ïa U Trai katkum ka mon ka jong u, kiba long tang khyndiat U Blei u shem. Kaba ki long tang khyndiat. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Para bangeit baieit, nga te nga kyntu ïa phi. Nga te nga ïawer ïa phi. Ngin leh ïa ka mon jong U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, da kaba ïeit, da kaba ïeit ïa U Trai, da kaba kohnguh ïa U Trai, da kaba shim ba ka don ka jingkitkhlieh, da kaba sngew don jingkitkhlieh ban leh ïa ka mon jong U Blei. Haba phi long kiba ngeit, haba ngi la long kiba ngeit ïa ka mon ka jong U Blei, kaba ngin shim ka long kumne, da kaba ngi don kata ka jingkitkhlieh ban leh ïa ka mon jong U Trai. Ïa kaba ngin ong, long ka mon jong me ha kane ka khyndew kumba ha bneng. Long ka mon ka jong me ïa ka jingim ka jong nga. Long ka mon jong me ïa ka jingim jong nga. Ïa ka mon ka jong me ngan leh. Ïa ka mon ka jong me ngan kohnguh. Ïa ka mon ka jong me ngan ïaid. Ïa ka mon ka jong me ngan im. Long ka mon jong me ha ka jingim jong nga. Ka lynti kaba khim, ka khyrdop kaba khim, ka dei ka mon ka jong U Blei, ka dei ka ktien ka jong U Blei. Phin ïaid katkum ka ktien jong U Blei, phin im katkum ka ktien jong U Blei. Haba phi ïaid katkum ka ktien jong U Blei, haba phi im katkum ka ktien ka jong U Blei, ong, haba phi pule ka ktien ka jong U Blei, Phin sngewthuh kata ka lynti ïaid ka jong phi ka khim shisha. Bad ka long kaba eh shisha. Ka long kaba eh shisha, ka long kaba khim shisha. Ka ktien ka jong U Blei ka khang ïa kiei kiei ki jingijli ka pyrthei. Ynda phi la pule ïa ka ktien jong U Blei, ynda phi la kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ynda phi la ïaid katkum ka ktien jong U Blei, phin lap shisha. Tang khyndiat kiba kohnguh katkum ka ktien jong U Blei. Tang khyndiat phin lap kiba leh katkum ka ktien jong U Blei. Tang khyndiat kiba im katkum ka ktien jong U Trai. Phin shem. Hynrei U Jisu u ong ïa nga ïa phi, para bangeit ba ïeit, kynmen kiba ïeit, ka lynti kaba khim, kaban ïalam, kaban pynpoi ïa nga ïa phi ha ka jingim kaba bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka khubor kaba lyngkot kaba nga ïoh ban wanrah, ban sam hapdeng jong phi, ban pynsngew hapdeng jong phi. Nga ngeit ba kane ka ktien ka jong U Blei ka dei kyrkhu ïa phi. Phin ïa don ha ka jingkyrkhu jong U Trai, phin don ha ka jingdap ka jong U Trai. Te para bangeit ba ïeit, kiba kwah ban ïaid bad kiba kwah ban im, kiba kwah ban kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei, phi kwah ban ïaid na kata ka khyrdop kaba khim, phi kwah ban ïaid na kata ka lynti kaba khim, phi kwah ban ïeh noh na kata ka lynti kaba kylluid, phi kwah ban ïeh noh ïa kata ka lynti kaba kylluid, phim kwah ban im ha ka mon ka jong phi, phi kwah ban ïeh noh kata ka mon ka jong phi, kwah ban im ha ka mon jong phi, phi kwah ban ïaid ïa ka mon ka jong U Trai, phi kwah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ha kane ka por ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai. Ngan pyndem ka jingduwai, ngan buh ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. To ngin duwai na ka por. Trai Jisu, ïarap lem ïa ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang ha kane ka por kaba kynta, ki khun kiba ïeit ki jong me, ki khun kiba siewspah ki jong me, kiba ngeit ki jong me ko Trai. Ïarap lem ïa ki, A Blei, kumba me ong ko Trai, ïa kaba ngin ïaid ko Trai Jisu lyngba kata ka khyrdop kaba khim, lyngba kata ka lynti kaba khim. Ïarap lem ïa ngi Jisu, isynei lem, kyrshan lem Jisu ïa ngi ko Pa ba ïeit. Ko Blei, nga duwai ko Trai Jisu, ngi sngewthuh ba ngi long tang ki briew ko Trai, ba ngi long tang ki khun kiba siewspah ki jong me ko Pa. Na lade ngim long ei ei, na lade ngim lah ban leh ei ei. Lym da men pynshait bor, lym da men kyrshan bor ïa ngi ko Trai. Shisha ka lynti kaba khim ka long kaba eh shisha ko Trai, ka long kaba khim shisha ko Trai, ka long kaba wit ruh kumjuh ko Trai. O Blei jong nga, tang khyndiat kiba shem ïa ka. Trai, ïarap lem ïa ngi ko Pa ba ïeit jong nga, ïa kaba ngin nang ban ïaid katkum ka mon, katkum ka mon ka jong me ka jingim jong ngi, ïa kaba ngin nang ban leh katkum ka mon ka jong me ka jingim jong ngi ko Trai, ïa kaba ngin nang ban ïaid ko Trai kata ka lynti kaba khim, ïa kaba ngin nang ban pynshait Trai lyngba kata ka khyrdop kaba khim. Trai, pynshait bor ki khun jong me. Trai, pynshait bor ki khun jong me. Ïarap ïa ki, isynei ïa ki, A Blei jong nga. Sngewsynei ko Trai Jisu, kane ka por kaba kynta, ka burom nga ai sha me. Na me nga pan kine baroh, kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu.